Banlong unong mi khamat sakayeng dorbar jongki autonomous district council kamdadai ba unong mi khamat unwan ra ekaroi kapar hakishnong ki thau lani ki scheme ki bahe namara jet ki bakenle esa ban penne yakariti ka dustur bat banyadai ka khandau ka syam Henry kalong ru ka jingker khu pat hakawai kalyang yakadong bat yakathan ba MDC unyale shitam ban penyo scheme penroi wat la ilong ibaret ru Kene ko kubor ke batau sa kene ka benta kadai ke bala urlong hakawe ka snong hakane ka nong ba shlong UMDC jongganong thamai constituency uba latip langkhar kongor hakane ka tayo ula phai khamat shakawe ka dong hakasnong laujin riau nong thamai shlong kata shakadong lum bhalang ban ai jingerap ikane ka snong hakabe dei bat ki kampan roi bat ai jingerap ru ekador bardong bat ikiru shimet Ha ka jingalang ka belengkot agane ka sngiu niu nong mi khamat shaka KHADC ula IT shakadong lom bhalang ya ka work order ka basongdor arlak tengka banchna ya ki lentiyat kejat ka belong shibenta na ka jingpan jingerap jongane ka dong ka belebu jingken ya ka jinglut ka bakot nyulak tengka bat kani ka de ka jing plat pisa ka benengkong na kani ka mang tengka jong ka dong na ka benta kani ka lentiyat kejat Hagani kesngi ubala tip langkar kongor ula IT-ru ya ke core computer bat ke printer syak office jong ka dorbar dong lum halang. Bat nalor kani ula ai subharu de kikieu song jasngi syaki san pongut kinong song snong jong kani ka dong. Ki basu tray belasngi kenang bikin yo ban song bam ha kesngi baki let bela.